Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kililong ki khobor bamta kasngi. Ukartong ke National People's Party NPP na nongkrem constituency ubada sakhet lamare ulapan pau ye gajing sos kham unyo ye gajing job na nongkrem constituency hagani ke election MLE Arhajar Arfulai haba therting eru ya ki bakenno ba upenan kam da kabor pisa hagani ke election banthiet iginong tap vote ubada sakhet ubari MLE kamau hati bat rai ban ye khunno na nongkrem ulaong ki pat ba kin vote yang klem gajing artatin Kipat ba kila shanya yanga berkelap hai khmat yanga ngan trei min labat sngi kumbanga trei hamau hati ha kini ki sansnem balalel lara nga sha ajit kum unong mi khmat jongki Uba ada sakhet lamari ula pendep ne ke sngi tho ding ye gajing thep kerteng kum ukertong ke NPP ban ye khun na nongkrem constituency balasun ran ye u ki bahayeng kinong kershan ba kinong kit kam ke NPP na nongkrem Haba keli ubada sakhiat ulo ong kalong ka babakla shibun baki keno banga penenkam da ka bor pisa bantiet ya upat ba. Haba kinong mi khmat ki arab iki pat ba apo ka constituency kene kade ka jingeram. Baro kinong mi khmat berki kertong ki don bat yarab yala ki jong ki briu. Ban ong banga penbiet iki pat ba da ka pisa kalong ka babakla shibun bat kadai ka bomdai ban kren ula benram. Ubada sakhiat ulo ong ngim jibu jingtho habang yarab igi pat ba bat ngile kat ka jingna jongi ka balong da uput ong uni ukertong ka NPP ngaju yarab bet igi pat ba bat hakini kisan snem ngala yarab igi pat ba omtang ha ka mau hati constituency Henry Watt shakiwe kiwe ru la ki 1 watt jing yarab nanga kini kilami na marbalajan ke election Henry ngaju yarab igi pat ba baro san snem ula ong Ubada sakhiat ulo ongru baga jingmi no jong u na mau hati ban ye khunno na nongkrem constituency kadehi na ka benta ka baha ka miat ki pat ba ka than bat ka jilla baro ka we namar wat ukertong ka NPP na mau hati ru udai ubahayeng jong u uban train na ka benta ka baha ka miat jong baro Bi ha bede ba ka performance jong ngaso ngamdan ei banong kadai ka benta jong ki pat ba ban bisar ka tam dei ka benta ka jong nga yang ha ka nongrim la jong di ka jingla jong i balai ero ka de benta jong pat ba ban bisar ka jing bamla jong iro la dadon de ka de ka benta jong pat ba bisar nga ngamdan ei banong halor ba kan ke dikno ba kan ke dikno kam pisang bujur ba te no ka bakala ka tu ka jing keno ba don ka jing penor kam pisar ba ka de ka bakala mo ho ki jing arab ni ya ki jing ramanu ba mai kini giwe kun persya pengaruh ki ai ki jing arab ha ba ma ha bakila ke jadi ki jing arab ni ya te banong bahaduk ban don ke jing penong kam pisar kam don bi kam sedon mon jong pat ba bi kata ka mon jong pat ba mo kede ka mon jong pat ba ba shimu ba ai wai te ta ka daw ngam don ni banong lor kata mo ngam don ka de ka hok jong pat ba asbab sun hok jong pat ba ka bagi mon ban le ngam don banong kata mo ubala wahi te uba pan bomon bana te wai ka lai te ni ong kum no kade ka hok jong pat ba kiba kwa ban bread ro gidon kiba kwa ban kentu susu ka ro gidon tegine kan kum ro balai ni kun election ro namar kade kata hi gam kadaw te kiba ban ye UDP ro don hi kiba ban ye ka kiba ki parti ro gidon hi munde tang ye ka NPP bat kiba yaro ye ka NPP ro gidon hi kiba yaro ye kiba ro gidon tegine ong kum no kanya lor kata kade ka mon subah pat ba kade ka jing bisar ka jong pat ba jong ka jela ka jong te ngin sepet kalong kumno maka singit sepet ha dalam mi result kan salong kumno ma ni ki bon ma kita belum ki bon ba ki jingduna ki bon ba apa no constituency ngan highlight tang ka way ka balong critical ba manta kadai ka hospital intip apa nongkrem constituency baro ka way ka nongkrem constituency ka don tang ka way ka PLC ka balong Smith ka ba eye service ya baro kisnong ki baran apa ka nongkrem constituency mo the first thing nongkong do nada ki pat ba ki ibet yang aban job de ngakwa bangan le AA ban penmi ya ki hospital ban penmi ya ki PHC haki jaka ke ba play kala kelti yang aban le masuk kota ke benar